Kublai fibro saya simpan kami besok keman ti mentang sengi ke jeng puli ke dei na ka kitab jeng start na kal nong banongkong ti ngan pensai par bai fibro ba phim dei bansa yalam bakla ha kita ki kwan mantoy namar nadu nongkong shua bakin penlong ya ka awareness program hayauru kim shamla pelong shu namar ba kila tip lupa ba kim nomla ban ajubab namar ba kani ka corona kadi tangka jing thok jongki ban yo mantoy yaladihi ti menta PUE ba kita ki brio ki ba penting ki ba ak yaladi kum kita ki bastat menta ki sedang ban yale election ki sedang ban yale election ti kani ka penlong be tang ban penbit brio tang ban penbit yang IAP handai dakan mau ba phim day ban kelet ya ka bala debja namar khama khahi kamut kila shu penjot ya ke ki jingdon jing em jongi ya ki kamai ke ji jongi ya ka trei ka ta jongi ya ka rep karyang jongi dakan mau ko pi ki bapet ya kene ka YouTube channel jonga badeng do todong pi ki bekerjaan ya ke jingkran jonga pi ke jingjob jong ka jong pi kade ke jingjob jong ublai ke jingjob ke jong badeng kade ke jingjob jong ublai kamde de ke jingjob ka jonga ngang di tang ubrio handai ngan ong yipi ba khnang ba pin dup laj mrau ban laj ka im mrau hakani ke jala jungi ngide bani sngutho prabarit ngide bani sngutho prabaduk ngide bani sngutho pranong bela ngide bani sngutho pra baya jenjar handai lem kumta kan mau ha ki brio ki badon hakabor ki brio ki badon spa don pau kin thiet laki lakaya kli jong pi jonga lem kumta la da phim sngotho wat perkhat ba kin penbet yang IAP la ni wat perkhat ba kin la ban penbet ki imlang salang kin nomla dari leiru kin nomla namar balei kim shamla perkhat namar kim shamla pule ka bible namar kim sumdan kata ka jing itip lam kim kala yap ka jing itip lam ka jing im jongki namar balei ngan ong yipi kita ki bas baya selas niu barokhon balei baki tieng ka jing yap kide makihi ki ba khot ya ka jing yap kide makihi ki ba klemblei kamot ki ba thawe ka jing yap omdei reba ublei uthawe ka jing yap ublei mshamla thawe ka jing yap ublei mshamla thawe ka jing tieng jing ser jing smit handai ublei upan scam mi kaman siam jong pi halaki sngi da ka ba pi 3 minute yala ka kam da ka ba pi kamai ka hok sikan tien ka kum jong ublei udei uta da perkhat ha nang tangan ngan sepensai pi halor jong ka kitab jing start ka ikani ka nadu kiten khmat bala tho hangni ngan sepensai pi ha perkhat hi nala dia te dene ta daun ong pi ya ka e ka bakila pendik ya ka e ka bakila de ble ngin nom la ban klet ibadeng inom la ban klet ya ka ba kila pendu khama kha ya ka jingdon jing em la ni ki khre ban pen yap do pen ban ye ka ban rio da ka ba ki ong yela di ba ki ba start ki ong yela di ba ki de ki ba start ki ong yela di ba ki sngo start ki sngo ba la de kat ki blei ba ki la tip ya ka yap ka im jonga jong pi ki sngo ba ki la start dena takadaw ki alam bakla yang IP ki lute pat yang IP dena takadaw ngai ba first lockdown kamot upiat ukiu double kador kata kadai kajing penting ko tempat jongki namar balai kia don benta kum kawe ka yeng ban wanra ya bandawai kata ka jingyap bandawai ka jingyap kamut namar ba iben ya ki beri ki barit baria ya ki baduk namar ba ki badon hang ni borobor ki isi ya ki nong kendong ki bawon kamai kendoi jadoi makpo jakpo shani sha sor silong hayaw hat ki isi ngai ba utu uwei magistrate mo ba ak magistrate hang ni hayaw ube ya ki long kemi hakmat jonga la bun sien handai ngala yesha ngasupet kikman namar ka ing gaman siem jonga man chale ben ya ki prado prasnam la jong ki baduk handai
hadu manta pielek ban klet ya kata pi ki ba syong yo pi ki ba pet bat ki ba ui ya kata kajing ya sat kajing ikran jongan nang manta ka jebri lo jong das ngau thu wat you long ki ba klet bi hande da kan mauru ya ki e ki ba pila aman kadei ke jing tanjo kajing em jongi namar khanang bangin dup yo ya kata kajing tali khanang bangin dup ya ngau thu parabaduk khanang bangin dup ngau thu para bai sem jenjar khanang bangin dup ngau thu pranong bala khanang bangin dup ngau thu para bai ya kendu kaju kalanti bangi ngi em ti marsi thu khana haba pimat jenjar kajing em kamut haba pitre pikta marsi thu khana lada ngaru ila dia bal amat ya ka jing jenjar nadu por dang khana ngas ngau thu di nak tak daw baling ay mensim ya ke jing tracy tom ke ba ya tracy tom halakis ngi namar ublehi udon kan bat ngi ta ka bangi kamai ka kum sep la jong da ka bangi bam ya ke da ka bangi khu da ya da ki tersenti sim kejat la jong ngi yo bam ka di kalong ke jing khu ku jung ublei ti ngimde ban sngo dukha mensim ngimde ban sngo duk Handre ngide ban duai ublei ba un kerku kerdo iki kam ki jam jungi ya ka tre ka jungi ya ka rep karyang jungi ya ka jingri jingdup jungi khanang ba kin roi khanang ba kin bha kin man bha man mian khanang ba ngindup pahu pahai kani kalong tang ke jing kerku na ublei hi handre om na ubriu to kan mau ba borobor la de pin aingo aidam mi ublei man ka step man ka miet si yeng si sam kan pan bah si pun ya ka jingle ka jingkam ko jungi ti menta ngan ong ipi ya ki eki bala deblet baro baling pan kan mau yang kita ki brio ki bana ka bor ki bale mele thik kum ki ba don kata ka jingi tiblem pausi ha ka man sem jungki ka daybet tang kejing plan sniu banyo peniap lane banyo pendujaj yakini gibriu barit baria lane banyo pendujaj yakini gibriu beduk gede kata naiong dekar naiong pareng naiong negro naiong yanoru handrengan ong ipi ki bahes pa hi pida dei udekarne uparengne ukasine kias ngotu namar kia trikam prabahe manga mapi prabarit ngimes ngotu ngiatat kum kiksau ngisu yakni do sieng babret ki hespa ngilong thik kum utu nongkrong uba kini ba utu ruspa ubret ik to sieng ubam nda ulade bam long thik kum kakhana balato Bible hi urasarus mo ulasarus ya kri kasieng bat kiksau tingi ngilong bet thikum tahi ya kni kasieng bat kiksau bat kimrat kimreng kumba ba adeng ri kini kiksau am long kum tahi handrei kibriu kibruspa kinang penno mensim susu yang IP namar bali baki iben ya lede kila abet labiang handrei ki iben yang IP handrei mangi pede prabaduk ladang yes ngutu pranong bela ladang yes ngutu ngia buram kan mau ha kajing em jongi ha kwe kesngi kan long ba pernai kajing em jong ki jat benriu jongi kan long ba pernai ngim dei syu ban cha elam bakla haba pilet jing esang ru tolet ban mani ya ublei hala kaman siem jong pi am dei ban pet yeno kata kemut kade ka jing pen skutu ko jong ai pi ngang dalit jing esang kemut habaki aku jengruai kejong jong nor ngarwai bet namar ngamani be tang yu ublei ngamani re kata kabalang ngamani re kata kaying mani handre ngamani kaying mani ke banangkong ke tempul jong ublei ke banangkong kade ke mansim kade ke mansim lada pi baha na la dia nei baru khot ke perthe ke baha lada pi sniu na la dia baru khot ke brio pi kisniu te dei nang kata katau bale bangsa hikai pi namar ibadang judon jing sufer idalit bano banoro ibiang bet Henry ka bae kalong yi kibrio jongi ken hang ni pibu shun
ki kai pi bansyun ya ki dekhar ki kai pi bansyun yano kin ang sipang kila ong Punjabi sipang kila ong Nepali sipang kila ong Bihari sipang kila ong Marwari sipang kila ong Bengali ki kwa habangi ngidei tang idei penriu sitro ngirit pen bisni pat ya ki beriu la jong hi balik pengat jing riam ki beriu la jong hi ndala ya mi ndala ki ndala ya le huri hura kamot e syo ya dat ngis ngobang ban penhir keput giwei da kano ke jing penmong lani da ka bai syo ya dat handrei ha ka bakut ngan ong ipi kadei bet tang ka jing jot sudah kadei tang ka jing penjot sudah ya ladi namar lakma ngilai i Klam ya result reka weru ke jing yele hang ni ke sulong bet tang balajan election te kelas dang hi ke drama balai kalong kumta man kapur balai kalong kumta man kapur handrai ngangan ong yipi ngakan tu yipi tolong ki basian shwa phinji tang katahi amde reban penki thma i ibadang im kwa thmara ibadang im kwa isyo edan ibadang im kwa huriura handrai tang da ka jing yalam ka bastan yang yele thma kani kat kum ka juk ba manta de da kani tang da ka bor jingmut jung perkhat de da kani handrai tang da kani balai banga sakren ya kata ngahikai bon ki breu ki badom namar ki sngo tho ba kin sadu nong handrai ngan ong ipi ngang yele tang da kani nganget tang yu ublei ngan yele tang da kani namar ublei u ai ngakani u ai kani ban bangan yele khnang ba ublei terkendat undup kumen namar balai ladangi yang ban yele da jingstan ngin job klam artatien habang siania yu ublei handrei da ka eke jing perkhat ba lemu leman ke jong ubriu da ka ba klam kran klam kana da ka ba ni klam ya tai ba handrei ni kwa ban yalam bakla pen ban ki barit baria ban pengat yeki ke jing riam ni long thik kum ko to yar khiar kebalangat ila dia kapa lang ki weiru kenang banduk ngat lang hakaju jing riam handrei pi ki breu ki baduk pi ki breu ki ba jenjar ki ba bla kamut im sngi halaki kam nai ngap syu nang ni ya kita ki bastat nang la ba ong yel dia bangabi sto da ki kwa ban yalam bakla ip ban pensutu bakla bahawa sengap ia dia lek bembakelut kamdan jengmut opinia sengap aki ai gitu ki baya thau lang kayeng ya huri huraba kin ya penmi jing klumar ai kin peni klumar mjul ilei kimat ya lek maki nai ya but teneng re ki kam jongki ngi pedeng in im sngi be halaka kam ngin duai be ublei kenang ba ublei undup kerku yengi tangkatai dakaba namar ba ublei ukerku tangi kitik batristom namar ublei ukerku tangi tu batrai minot te dena takatau ngan ong ipi ki jingle ki jingkam ti ngimla sngotu sngothau syu ra nang no kami kane ke problem ba kamut ban yo nyon bet ya ki briu lojong lockdown ru nongkong hi kamut deba kadi ka plan ban nyon ni ki briu lojong hi namar kinong kendong ban kio ka bos ne ban wan siwan tada mlong hande dla apo sesinong ti kamar kalarem bet kaju kalarem ban thiet ban tadaru ban siu ban tadaru kalarem handrei lada ka jakum taru haki brio jungi nginang matla nginang yero ya kene surkar nginang yelo ya kitiki brio kiba nyon yang aye pite kata te stang ka khli ayu nganam batai syu ka khli ayu ka bang don ha ka jimut perkhat jungi jadi nang takatau tolong ki pasta tolong ki bangam jeliu tolong ki puson mentas ngap ngan puli na ka kitab di start ka kitab jing start na du tin khmat ya kani ka kitab ya ka kitab ka jing start la tho hak tin greek da wei uju ubashong ha ka nongba Alexandria ri Egypt ha ka snem kumba sanpo eski unong tho ulalong ubanang bha ya ka jutang barim bat ulalong ru unong tho ubat tibet bha ula pendon kam ya ka boit tho ai nam yaladi da ka karteng usolomon pet naka hangne ka tho longkon ka de Genesis iman
nakal nong ban riu kadukot ka JST pe JST kal nong ban riu kadukot ba arfuar ban pensyong kia ya kajing hikai lajong mo kajing thumu bakong san jong ka kitab kalong ban pen kan mau ya ki para jaj syapang ki an bat ki dustur barim nemar buon ki ju jong kajing sapret ka dayas pura kilalendet ya la kan yam ban but ya ki rukom im jong ki jentil na pedeng kini don ru ki bayang persya ya ka yala ka jaj ka kenja na pedeng jong kini ru don ki bayang persya yala ka jaj ka kenja kumbalong hang ni ha jala jungi menta ka ki niam tenrai mo kila sedang bandu jaj namar ba ya ki jingle niam le rukom jong kiru ki le ban khang jubor kadi na kata kadau bai badeng isngusi ki sedang ban khanglat ya kali niam le rukom wat hang ni hayo ki sedang ban khanglat ya kali niam le rukom kum baju kunya yo hang ni kim ki klem kunya yo shu re la saus nem menta ti de na kata kadau bai badeng isngusi namar ban pen khenya ka hok jung ki wei kamlong ra ka babha namar ba ublehi uklam ong ra kumta bangingin le pen khenya ka hok jung ki wei ti de na kata kadau ka jingmut jing perkhat ka bangi ngi don ngi iben pat yala ka tenrai ka bangi ngi mi ti hang ni kamut karukom im karukom im hang ni kalong bangim semla perkhan de nak takadaw kidom ladangang kren kidom namar ngakren ya ka ka bangang yui ngakren ya ka ka bangang atip tiel da kidom ru nganom sngawi ra namar ba kim simla perkhat te ti na pedeng kini don ru ki bayang persya yala ka jat ka kenja ha kani kalanot kiju ki babha kila keli hangnu ha kani kalanot kiju ki babha kila keli hangno uta ublei beden bor jongi ban pentingen ban penskam ya kini kirunget ki basyam sitom latho ya kani ka kitab ka jing hikai jong ka kitab ka jing stat ka kham janai ban ya ka jong u ko helen ban kala ya jan bar ka jing hikai kristan kat ba u ko helet u artatin syapang kador jongka ni kajing im bat khamtam syapang kajing im hadin kajing yam kajing stan ka plab shai ba ki mensim kiruhok kim yap shu namar ki don hakakti jong ublei nakal nong banangkong ban kadukot ka ba nangkong o nakal nong ka balai kadukot ka banangkong ru pra ti kabalang kala pediang yakani kitab kum kajing persat mensim da ublei ban ka pendon kam sibun yang yaka hakiritin yam jongka kamut kani kabalang ka kani ka bible kadi kabalang ka bible jong kabalang katolik henry ibadeng pat ilong neutral ya baro ngangam ngej ra ba tang ba kabalang katolik kajing le kajing kam hang ni pat ki khlem le kum kita ki katolik besisha ki klem buat ki jing hikai namar ba ka jutang barim le kamut da puli buon ki balong kristan hang ni ki adom tiade na takadaw balay bangasa hikai balay bangasa peni namar hang ni kam syamlalong kumta kam syamlalong tiade na takadaw ba kabalang kala pediang yakani ka kitab kum ka ba persat mensim da ublei bat ka pendon kam sibun yaka ha kiritin yam jongka kibenta bakong san jongka kitab kilong kini ka bainong jong ka jingle hong na kalnong banangkong na kabenta ka banangkong ka nong ka ban riu ku khot bar fuai ban ka baar ka jingyero ya ka jing start da Solomon na ka lenong ka ban riu du khot bar fuar ban khendai ti ublei ka benta ka balai ublei bat ka jing start ha ka history na ka ba shipho hadu khat khendai ti ka bainong jong ka jing le hok naka lenong ka banangkong sngap balatho khungni
ti tong ini perkat tong ini puson ya ka kebangangan puli to i ya ka hok phi kinok sanchar ka perthei to perkat ya utrai da ka jingbha bat to wat ya u da ka do nut ka bakhuj na ba tang kitu ki bom tanju ya u hi ya u na ba tang kitu ki bom tanju ya u kin syam ya u bat upan pa bela dia ha kitu ki bom artatien ha u hanre ka jing perkat ki bakan riang hanre ki jing perkat ki bakan riang ki penjengai ya ubriu na ublei bat kabor jung u kapan sayong ya ki basyur bi haba ki tenju ya ka ti ngayui ba borobor ha ka jing ya le sit khri jung ki briu jung i haba ya ki gono kamut mars kila ale lembir kila kawang mau eng to brum ki apet rumah pat long thik kumba ki kwa ban peniap iki briu la jong hi ngala de bi la abon teli ki jing ki bangang lalej handre ngadi uriu jarjar ngalej ngamju itu khana bangang ngalej ti ngala jui bakalong ta ngapet iki nuksa kumba ngiyaki ILP hakapor bang ngilet sing ulan katuru kadi nuksa banongkong enda kila e kawang mauhi enda kila e kawang kila ile kulmar kila kiu kitu ki slap yang sorkari ei habang ikran itu kena ki de kumbom patiau kisas dang pada ban le kulmar halas kamut ngaru ngasayu haduk bandak dia uni usadam itu kilong kemi kiba piam yang ha katukapur ngamut ban dang paki yala dia ngal alat handre ngai isen kilong kemi ngasayu kiyo bet da kibri la jong hi kiyo nang ne na khle trup trap kiyo yang ndang kila phet pa khot ngang nang thia kajaka kaja kajuti handre ndang apet itai long kemi iwei iba piam yang na sengkai kajan kerja rom don syu ila thia kum baniam handre kilawan khli ya i handre nga sa marwei ha ka bakut ngai i saya utu uba cha siat kuli nali khli ya u ula blet ti kum tahi ngang halade marwei kani kajing yele jungi kampoi sei kani kajing yele jungi kampoi sei namar ngakren ya ka bangayui ngakren ya ka bangatip ti dei na katadaw kadei tang kajing bom perkat jungi lani kadei tang kajing yalam bakla ka jungi kadei tang kajing le sitkli jungi kadei tang kajing bom perkat ka jungi dei na katadaw da ka bangi le kumtu handre ngi jenjar hi mangipan handre omdon re manu bom i ala ka jat benriu la jong ngan ong ipi omdon re handre kalong kat kum kajuk kaba kajing yele hakajuk mansua dade da kawat da usum da kasuloi da ubom handre kajuk menta ngan ong ipi kajuk yele da kani da pisngo ya hap ti ale gini ya pen i nialang handre da kam ya hap to ya perkat himapi de na takataw ba lada pi ong ba nga syun jat benriu nga isi jat benriu kamu ngakran kumni kam de kumba phi perkhan bat kita kinung ilam bakla ban penmi ka huri hura ai kin sngo tho hi ai ba uble hi un ai la ka jong bainong yiki handre lada ki kat ne kila pen ki handre result e ru kimyo ni sanut ki pat ba jong ka jalam me khalaya bade na ka ju ka jat ka khong na ka jat benriu la jong ngis ngosi namar bari ka weiru ka jing yaki kam syam la seiso namar ba phi iben ya ki teman ki kru phim syam la sngap ya ki jingkran jong ki bala he asan de na ka daw kam syam la poi babun hi kiro rang ba kim tre bani sno handre ki bon tang ki kan thei bat ki sam la banang ki handre kiro rang ba se ki ja hatola da kiro rang ba kila sngo tho ki teman ki kru ki bade kirang ba snong i ai hatu lada kin yaki maki lada ngin yasno lang baro hatu ngimla banyo perkat ipi lada ngi de sisa kita benrio kiba ngi i sisa ya la kajat ka khong hatu ka jingyap ka long be tang kitu ki khna samla kayap ka im ka de be tangi ki samla dani ka de tangi kilong kumi
Kamdei kirang ba ru. Kirang ba ki baladon la ki kon ki kiti kamut menta kamut urang ba usong hayeng. Katengah pade kali mi sya madan kali yaki ILP. Ki kon samla kili yaki ILP. Ti sano urang ba uja pan. Sano urang ba uja pan. Ti kandon jengmut bangin dangi keran hang ni. Urang ba hi bor-bor suba unle ula datip ba kadai kakam kebakai ni kakam basisya. Takada uperkat hang ni. Urang ba basisya uperkat hang ni. Om dei kum tu kikam kenarit. Om dei manga penmong. Om dei banga keren beng. Handai ngakran ni kejing sisya. Bangam juyu i. Ya kirang ba. Kiba ladon la kikun la katengah. Lani kita kiba sengu. Ya la dia ba. Kiriu blay. Kiriu blay ki ong. Handai kam sim lalong. Kata apa. Kejing riu blay jongki. Namar kayap kejing itip lem. Handai urang ba. Uba i ialah kejat bendri lojong. Uki uksar. Umperkat ia kata namar balai haba uki uksar. Kano kejat bendri ke baki baksar. Kadai kejat bendri ke baim. Ti handai lada pimki pim ksar. Pimat buj na ublay. Ti kumno. Kejat bendri kan im. Lada urang ba hi umi isyakmat. Banya trelang perang ba. Banya sengap lem banya peni lem perang ba. Kamut uri urang ba babah. Handai urang ba ubanan lamit tang ban ben sekendong kan serot. Umdei sisa urang ba. Umdei urang ba basisya. Tidai na kata-katau ladang idei urang ba basisya. Ai bangin ya tai perang ba. Kan per ayu. Ladang ngirim niar kan per ayu. Nak bentar ka bahaka miat. Jong ke imlang salang ke jong ke tat bandriu jongi. Handai ladang ngimla ban lek kumta na kendong ngitau but sniu i kamut ngidei kita kibriu kibakwa ban pendiap ila ka tat bandriu. Balai ngimnut ban mi hak kacaka basakman. Balai ngimnut ban yatai markman perarang ba. Handai daki eki jengilam bakla yaki kena ke badang ki dang san. Kani lili kena penjot susu. Lada mengat ukun jonga jongpi langat hi ukun jong ladehi. Ti langat hi upersa la jong hi. Langat hi upersakur la jong hi. Ti handai lada pimperkat ya kata te saka ngini keren. Ti menta ngin pensiong nong rim ya kani ke ba. Ya ke ba nga pulia menta kasngi tongan sedang biang sedang namar ngadi ubri bunia. Handai kijing perkat ki bakan riang ki penjenga ya ubri na ublay bat kabur jong u kapan syayong ya ki basulur bi. Haba ki tenju ya ka. Naba kajing stan kan umrung dalilei ha kaman sim baselas niu. Stu. Naba kajing start kan umrung dalilei ha kaman sim baselas niu. Lem ni kan syong ha kamet batik merau kapap. Kaman sim bakut kabalayo jing hikai ka heriap na kajing syukur ka kenran na kajing perkat turmur ban kali ran ban yajan bat kajing bomhok. Kajing stat kalong kaman sim ka basbun penban kan umap ya kirmiang sentur ba jaklia. Kajing stat kalong kaman sim basbun penban kan umap pat ya kitomom kan umap ya ki remiang sentur ba jaklia. Jong ubakaran nang ang naba ublehi uyoi ya kijing sngau bari tam jong u utip lengba ya kadunut bat uyo sngau ya utlit jong u namar ba kaman sim jong utrai ka pendap ya ka perthei ka keduplut ya ki eki baro bat katip ya ka jengkran jong ubrio kumta uno ubakran bom hok un omlat jam bat ka hok ka ba ai nong kaliang kan omplat suk ya u naba ya ki but shalak jong kiriu klemblei en saswar biang pa biang bat kajing sawa kiktien jong u kan sapoi sya utrai uban penrem ya ki kambe an jong u don kashkor kaba kadonut don kashkor kaba bunut ban yo sngew ya ki eki baro bawat kijing knyum hari kin omlat klem yo sngew toda sumar bhaken wat ya kijing knyum kai bat hosiar yala utliet na kajing jeler naba omdan tien buri kaba anlat saja bat ka sentur kaba lamler kapan yap ya kaman siem
wating ya kajing yap da kajing jing im bekan riang. Wating ya kajing yap da kajing im bekan riang. Ni wat wanra jingjot ya la die da kamati la jong. Ngi tingi wara jingjot dala die ya kamati la jong mo. Ngi wara jingjot dala die kamati la jong. Namar penki himangi, saya syurut himangi, saya yap himangi, saya huri-hura himangi. Ti ndala angat ha jingriam, ndala angat kes, ndala akem pulit, utu pulit ru ude ubreu jongihi, upen sitom ubreu jongihi, UMLA ude ubreu jongihi, upen sitom ubreu jongihi, UMDC ubreu jongihi, upen sitom ubreu jongihi, usang balang ubreu jongihi, upen sitom ubreu jongihi, urang ba snong ubreu jongihi, upen sitom ubreu jongihi. Tiade nang takadaw ba ngim semla perkhat ikita ki iki bro. Ngim semla perkhat. Hapan keren lo. Walda mongru le kumno ngahapan keren. Namar kade kijing sisa habang ayu bakalong kumta ngakren ya kabangang ayu. Utu magistrate manakane bobe ikilong kemeru apor ba lockdown ube kumbabe kasaum to ude ubreu jongihi ube ya kilong keme jongihi ti kamut kata ngan ong kumno. Kamut kade kijing le kababah. Kade kijing le kababah. Ba kita kihe kihan jongi kin le yangi kumta. Lada kami ki ka AI amru mentah kamut kidang wara biang corona. Kidang wara sa itu Omicron. Kidang itu kana sabo utali ba kidang penting susu yang ayapi utali ujung pang uba khamma susu. Haduk mentah ki breu jongi kiba ko ngu ha. Lani kiba duna jeng nang tiap nga isen ya ki kidang damasa haduk mentah. Kidang penting susu. Ha. Dan bak ba babun hi kita benreu jungi ki em chanong kendong dadi barok kila ki sasor kemut barok khat ngi ngila adap la kajing ting sudah henry chanong kendong mdon ba pediang manu de nang takadaw hab baling ba ngalibu iki khon chasnong ki khon ki ilaj lut ke jingmut jong perkhat ka tengah junga ke ilaj lut ke jingmut jong perkhat ya ka bangan im ni sor silong kalong thik ha kata karukom thik kumbaki isi ya kinong kendong bakin wan kiu ha sor silong. Dia nak takadaw ngasngau sen ba teng habang perkhat yala kejat benriu lejong kiba sida jinglong kiba im chenong kendong ban ya kaba im hasor chelong tang da kajingi shrut tang da kajingi bisni tang kajingi pihun tang kajingi ya daj ya shrut pramangi ubakam he u iben yong bela ubakam ruspa u iben ya ubaduk had daduk ki ong mentu daruspa syak keno mensyokno ti kemut ngi ubaduk ngi keno imenruspa umenruspa u iben yangi bangiduk henry ngim siam la perkhat ya kata ti henry an ongi pi yaki ibaro ki bangi ngi de perkhat tang ladang ngi pha sya ublei ngin sa sngau thu ya ka ke jing siam halah ka jing siam umenruspa usiam la ka jong problem ubaduk usiam la ka jong problem henry ya kita ki bri ko don hakabor lani kum kita kinong peniat kam kiba klem lalong kiba bala tebet bah henry pausi kalong thik kum kajing le siliang kalong thik kum kajing le siliang ha kajing yu i jonga kajing le siliang khamat kile siliang khamat ha ubadon ubala ban ai tikamut kabiang ha kum hangi pan kibom la ban ai ti kasniu ti namar balai hakmat jong kitu kinong sencar kasniu yangi ubam la ban ai yaki kasniu henry ya ubala ban ai yaki kabha wal da kile e kabam der kabha ti ka julong kumtahi ka anya perthe ke julong kumta kamut lada ubriu kumbaka khana mo ubri utu tang ya uwei upatha usha set habandi kat ba ubriu ubarip kentai ubabat bor kentai leni ubriu uba peniap briu uba penkenya ka hok jeng baduk udang laj ka ya perthe kumba piu i ka to ka film Kashmir mo Kashmir file pet bahaya ka to ti kumta kalong ka jeng em yangi ha perthe ti ngi ki barit ngim dei ban li tunjuk bor ba to bahaya spa henry wat jul bit pat ya ka spa jong u namario uthiet kelai ka jeng em jong pi ti to tre halaki kam
3 minute top halaki kam ba pi pitre ti mentangan pai biang syaka hakal nong kadukot basipau don ka skor ka babu unut ban yo sngaw wiki ke ibaro bawan kijing kunyum bari kin omlaj klam yo sngaw toda sumar bahaken wat ya kijing yum bat toda sumar bahaken wat ya kijing kunyum kai bat hosyar yala uthliet na kijing jeler naba omdon tien buri kaba anlaj saja bat ka sentur ka balam lier ka penyap ya ka mensim wat tieng ya kijing yap da kijing im bakan riang ne wat wan ra jing jot yala die da ka mati la jong omdei ublei ubala thawe kijing yap hang ne ra tho shai mo omdei ublei ubala thawe kijing yap bat sngo bha ba ki ba im kin yap ublei sngo bha ba ki ba im kin yap te kamut kini ki bri jungi pat ki kwa yang i bangin yap along thik umta namar ki penting kata kajing penting jongki don ki bri ki barit mensim don ki bri ki ba don ya kata ka kajing panghat mo ki yap stengpor ki yap kendit namar bali kajing tieng ti kumno ngim shimla sngotu pede kum para brio kamut da ka bangile kum tangi sngohun da ka bangi penting ya ki para brio kumut ngisngohun ngisngew yo nong yal ding itip ba ka detang ka kam ka ba penting brio handre habang itip ru ngile khnang pan ti kata kamut ngila sngohun namar ban yo nong ti de na ta kataw hang ni la tho ha ka dukot ka ba khalai omdei ublei ubala thawe ka jing yap mo da perkhat bha omdei ublei ubala thawe ka jing yap bat sngo bha ublei sngo bha ba ki ba im kin yap la tho sha hing ni mo na ba ula thawe ki e ba kin dup don ublei uthaw banne bansa handai de ubri wa penjot mo na ba ula thawe ki e ba kin dup don bat ki jing thaw jong ko perthei kin khya karat bha haki omdon bi penyap bat kanyamra kam don bor satya halor ka perthei bat kanyamra kam don bor satya halor ka perthei naba ka hok kalong ka bom juyap dei ki brio ba klemblei ki bala pha wan ya ka jing yap pisngo thu hangni kra tho sai dei ki brio ki ba klemblei ki ba pha wan ya ka jing yap ki ba pha wan hi mo ki pha wan hi ka jing yap ti kamut kani ka corona ru ka ba ki ya plan manta ka dei thik ya ki brio ba klemblei kamut ki bangit ksut ki bangit krei le ki bangit ya ki jing penyat brio ki jing perkhat brio kamut ki khot ya kata ka jing yap ki khot ya kata ka jing yap ki duai bat ki khot ya kata ka jing yap ki duai hau soitan le ki duai ha kata ka jinget brio ki duai ha kata ka jing bom shai ka jing mut jing perkhat jong ki ba ki mla ban pen shai ta ka daw ki khot ya ka jing yap kamut ban penyap ya para brio ka de kata dei ki brio ba klemblei ki de ki brio ba klemblei mo mde ba yakini mla ban ong ki banget yakini ki ba phawan ni ka jing yap la ni ki ba kwa ya ka jing yap kim dei ki brio ba don banget blei ki dei ki ba klemblei dei ki brio ki ba klemblei ki ba la phawan ya ka jing yap da ka ktien bat da ki kam jongki da ka bai le lok bat ka ki ang nut tang ya ka namar ba ki te jutang bat ka ki abit dur bha ban long shiken hun bat ka sngo tho ti kani ka ba kani ka ktien ublei kani ka jutang jung ublei nas ngungu yu ublei ti menta haba phiyo sngew ya kani ka jing pensai ka jonga katkum ka bor sempang ka ba ublei hi ula ai hanga ngas ngungu yo ublei namar ba ublei hi udang i ekejat benrio namar ba baro si kata ngilasa klem jing shai bat ngaru nglaya ha ka jing dum bale ngaya ka jing dum ngalang a ngapisa namar ngayu i ki jing le ki jing kam hang ni ha ka jala jungi ngasngo sangsat yala di ngasngo sangsat yala ka jat benrio lojong ngasngo sangsat namar ngamla persngo thu iki brio lojong ngasngo sangsat bangamla persngo thu iki bahiyang sam lojong ngasngo sangsat bangamla persngo thu iki hinmen para lojong henry halamarwei ngam siamla du jeng kerman
bat ngai ambit triang da ka bangawat buj na ublei ti de na kata katau ngai duai ngai kerpat yu ublei buat ngatre hang no ru hakapur ba ngaliti duyong ngasngau ba kadujok aperthei kala ade ka krem duyong Henry ublei siamla pendu bor yanga siam penla du buj yanga Henry upan skam penban ya kejing im jonga da ka bangamat e sibun kikam bangan yo ya kata kejing sampang bat ya kejing janai jong kejing im ti hadu menta kumbanga ngalong ngadehi ubrio ubeduk ngadehi ubrio ubejenjar ngadehi ubrio ubabela Henry balik ka mensim ka kemen namar de tang hu ublehi pinsem jing kemen pinom du jing kermen ti de na takatau pi baro ki bapet ikan ga YouTube channel jonga to ye tre halaka kam ubli un kerku hi pi halaki kam ba pi tre un penbet penbiang un penpu penping ya ka kamai kaji ya karep karyang ya kari jingri jingdup nangta un pen sngobha ya ka yeng ka sam jong pi un pen ya sngothu jingmut chi tanga un pen sngothu jingmut ya ka yeng ka sam jong pi ya ki khun ti kumta ngindap tangda kejing ya kemen ya sngobha da ka bangi aingu aidam ya ublei mana ka khliman mana ka step mana ka miet sho bangin thia ngindam ti ai ba kini ki jingkentu kan pham kiba pio sngau ti to pediang eka da ka jing sngobha jong ka mansiam jong pi omdei da ka ba pi perkhat da kumui ba iba deng idon da kumui Henry em ngangan ong ipi ngakran ipi nadu ka mansiam nadu ka donut jonga kat ya ka e ka bangang don ngala thelut Henry ka syong stang api ai ki ba kran ben kin nang kran ben Henry pi ki ba page bat ki ba kerchan ya ka YouTube channel jonga ti sa like share subscribe kra ti kumju ru ya kitu ki bom kerchan ru mnile ai kin nang ben mnile Henry ngangan ong ipi la ki ben kan no ru kinomla ara namar ba ngan nomla ban i ya kani namar ngaim lang ba jung kani nadu menong ngala de banyap ngan ong ipi ngalapang laisien ngala de banyap Henry ngadang im hadu menta de na kata katau ba ka e baro khot ke jing penia ke jung ublei hi utip kambaha ya ke jing im jonga ti ngamdon ke jing sung phere eru pi baro ki ba pe yakani ka YouTube channel jonga haba pi skothu ba pi yo mansiam la ne skothu haba pi yo jing hikai la ne skothu haba pi yo mantoi ti kamut yai perkhat yai puson yai tre laki kam ki jam da ka ba pi aingu aidam yu blai kamet ka phat jong pi kan chat kan khlan kan khia kran nang tabat ka mansim kan palei ti tangkini kan tien khublei siboni pi baro kamiet besuk kamen thia suk